Kanigadai ka Akashvani Shillong ka khubor ban pulidai Alvarin Kharwan Lang. Kimat ki bakongsan jong ka khubor minta ka step. U Menteri Katnat Textiles jong ka Sarkar Pedang u Giriraj Singh ula plie ya ka jaka puli ban scam jong ka National Institute of Fashion Technology NIFT ha Sauli New Shillong hanin ka singi. La plie ya ka International Conference on Innovation in Management Science and Technology Arhajar Arbosau hanin ka singi ha University of Science and Technology Meghalaya USTM. But katis Institute Guwahati of campus kalapenlong ya ka singi penkup kerdan ya ki samla puli bala pendep ya ka jing puli jongki na kanika college house nam Arhajar Arbosau hanin ka singi. Ki khubor ki babanya. U Menteri Katnat Textiles jongka Sarkar Pedang u Giriraj Singh ula plie ya ka jaka puli ba next camp jongka National Institute of Fashion Technology NIFT ha Sauli New Shillong hanin ka singi. Lasan ran ya u da ka jinge don lang jong u Menteri Khana ka Sarkar Pedang ba pe ya Katnat Textiles u Pabitra Margarita bat kum juru u ba polling do kum u Menteri Katnat Textiles jongka jela. Hadian ba ula pli ya katai ka jaka pule u sing ula lej banya don lang ru ha ka jingalang ban penkup kerdan ni ki samla ke baladap pule na katai ka shlam ai jihikai. Habakran ha ka ni ka jingalang u ni u Menteri Sarkar Pedang ula ai kublai ki samla baladap pule halor ka jingjam jongki sha uwei pat umau jam habakin sasdang pat ban long ki nong trei ya ka kam ha ka jing pule bakila pendam. Ula kentu ya kisamla ban trei haka benta ka emlang salang klem dak let no ela ka tenrai bat ban yai ya le ban kentiu ya la ka jingnang jing tip kat kum ka jingyat ka por haka ni ka singi la samru ya ki khusnam shakito ki samla puli ki bra le bha ha ki jing puli jongki bat ki wi pat ki benta ki be dai bat ki jing puli jongki ka Director General jongka NIFT ka Tanu Kashyap u Director ka NIFT u Shankar Kejha bat ka Dean Academics ka Sudha Dingra kile don lang ha kani ka singi. La plie ya ka International Conference on Innovation in Management Science and Technology Arhajar Arbosau hanin ka singi ha University of Science and Technology Meghalaya USTM. Ya kani ka jingalang ka banne ars ngilenter la penlong da ka Department of Computer Science jongka USTM ringkat ka jingatrelang bat ka Catholic University of Mozambique. U Professor Sushanta Karmakar na IIT Guwahati ula long ukongsan hakani kasni plie. But u Professor Dr. Nelson Amade, Vice Rector jongka Catholic University of Mozambique ula long usumbut kongsan. Habakran hakani kasingi u Professor Sushanta Karmakar ula banjur halor ka jinglong kongsan kirukom trekam bakhamper hakikam watnya bat kumnu ka jinga trelang jong kitnat puli bapher ka doni ka benta ba kongsan hakaban kentiu ya ka jingnang jing tip hakani ka sni plie ya kani ka jingalang la pelai pat baru ya ka kot bala ai kerteng conference proceedings of the Second International Conference on Innovation in Management Science and Technology and Automation in Sports. Kani ka de kasin ka balai bala penlong ya kani ka jingalang bat lasaki ya ka jingwan ya shimbenta da ki riustat ka pule puthi bar kumju ru ki nomat bnya na ki shlam pule na kaleng ka prathai ka District Sports Office jongka Southwest Garo Hills Ampati kalala ban penlong ya ka jinga mare thong ka ba job haka 10 km Fit India Swachhta Freedom Run ka bala long hanin ka singi la kawe lama ya kani ga jinga mare thong ba 10 kilometer na Ampati Indoor Stadium bat la penkut ru ya ka hakani ka ju hi ka jaka ka Deputy Commissioner jongka District Southwest Garo Hills ka Hema Nayak kala long ka kongsan hakani ka singi haba pe ya ka jinga shimbenta ba shirham jongki pat ba u District Sports Officer u Salja Gring M Marak ula ai ka jinga ro ka bakraw ya ki sanspa anri phulai ngut ki nong ya mare shinrang bat shispa khar arngut ki nong ya mare kanthai ki bela mi shakhmat banwan ya shimbenta la penlong ya kani ka jinga mare thong ban pensapriang ya ka khubor ka jingle khuj bat ka jingle kai kilan met ka balong shibenta jong ka jinga lap hakeleng kari hapo ka Fit India Movement. Karibhoy Youth Federation RBYF kalapenlong hanin kasngi ya kajing ai khusnam ba shisien chisnam nakabenta ki khana school naka district Ribhoy kibra le bha ha ka examen SSLC but HSSLC kani kajing lang sam khusnam kala long ha ka office jong ka RBYF kabadon ha Saiden e director ka Embos EM Marbanyang ilalong ikongsan hakani kasngi but u Raju Rizal
SDSEO ka district Ribhoi ulalong usumbut kongsan. Nalor ki khusnam bala sam she ki khanna school ki bala lebha la sam ru ki khusnam kerpang shalai tili ki school nakani ka district ki bala let mi khmat ya ka jalla haka international subroto cup football tournament menta usnam ka RBYF kala airu ya ka jingpen ko buram kerpang ya iba everlasting ping rope ibla yo ya ka khusnam national teachers award naka sarkar India menta usnam bat kum juru ya i Ronald Kharkamni ibla shathung kum match observer daka BCCI pan khmi bnya ya ka jingele kai cricket test match hapadeng ka India bat ka New Zealand kabala longdang shen ha Mumbai kani ka dei ka Akashvani Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor Ka Tata Institute of Social Sciences, TIS Guwahati off campus, kala penlong ya kasni penkup kerdan ni ki samla pule bala pendap ya ka jing pule, nakani ka college hausnam arhajar arpusaw henen kasni. La penlong ya kani ka jingalang penkup kerdan ha Maniram Dewan Trade Center Auditorium Guwahati. U Professor G.D. Sharma ulalong ukongsan ha kani kasni, bat ula sam ya ki takma syakhat lai ngot ki samla pule. Habakran hakani kasngi u Sharma ulakan tu ki samla bala dep pule pan khampet jengai bat banwanra ya ka jingkala haka imlang salang une u professor ulaong baka jingdan ki jait benriu bapher rengkat ki culture bapher jongki haka thain chate lamingi ka plela na ka benta ki riu start riu shampang ban pule bnya chaphang ka imlang salang Ki nong hikai lambat ki nong yalam jong ki samla pule ka North Eastern Hills University Nehu kila penong ya kajing persya ya u registrar but u deputy registrar kani ka school ba da ka balai khang tala ya ka office jong ki kani kala ja hadien ka jinga kulmar ha ka jing yalang jong ka academic council ki professor ka ka school ba kila penpaw ya ka jing sngokhia halor ka rukom penya ya ka jing yalang ka bala penlong ya ki yaki ban bu jingkeli ya ka jingnang jing start ba karukom terikam jong utei u registrar I Professor Desmond Kharmau Plang ila ong ba baro shikata ka kerdan jong u registrar laju ai shaki beriu ki batriam ban penyai kam hendrai uni u registrar ba benta ula syak kan thok bunjat la ka long ha ka jing bam ya hap ka jing pule bala pendap ka jing duna ha karukom thok ba ka jing bam nang ban buram ya u vice chancellor u Professor Prasanjit ula banjur halor ka lek ka kam jong uni u registrar ka bapen I ya ka jing ngomeng kani ka jing persyak ka kadosha ya ka jing ngokhia jong ka nehu ha ka be dei ba ka jing bam ya hap jong utei u registrar pan bat ya ka te ka kerdan bat kumnu kata kala ban kata ya ka nam jong kani ka skol ba Ka District Legal Services Authority DLSA West Khasi Hills kala penlong hanin kasngi ya ka program ai jing pensyai pat ba hathain non ba hanong stoin ka jing thmu jong kani ka program ka long ban ai jing hikai ya ki pai ba chapang ka hok jong ki bat chapang ki jing shakri ba ki pai ba ki la ban yo na ka office jong ka DLSA la pli kani ka program da ikong DMKS shadap I belong I Chief Judicial Magistrate but Secretary jong ka DLSA ki nong mikmat na ka District Transport Office bat na katnat ki pulit ru ki le don lang hakani ka jingelang bat ki la kren halor ki phang ki ba kongsan haka be day bat ki an ki be day bat ka motor vehicle rules and regulations bat ka jing don kamban buram ya ka an habanya kali na ka benta ka jing sngan jong la jong bat jong upat ba kani ka program ka kadosha ya ka jingkit khia jong ka DLSA ban kentiu ya ka jingtip ki pai ba chapang ka an bat ban pensapriang ya ki jingtip halor ki an ki banwan ra ya ka jing sngan ya ka yang ka Captain Williamson Memorial Government College Bakmara kala rakhi ya ka lengkhu sngi sang ba lai phulai jong ka hanin ka sngi hakani ka sikerpang usong knor jong ka yendor bar thau an ka jilla u Thomas A Sangma ulalong u kongsan bar ula ple perda ya u maunong rim na ka benta bentei ya ka mala ka baar jong ka ni ka college Bat katung ila poi siya kabakut jong ka khubor ka balawan chapi na ka Akashvani Shillong. Sa shipor kataha ka por prabaje nginya sob ka Daily Station na kabanta ka khubor haktin Hindi kabanbut pat na ka khubor haktin Pareng hakapor pra khatsan minute kani gadai ka Akashvani Shillong.